jong nga da phi. Da phi. Ha. Jait ïa tu. Jait Wanniang. Jait Wanniang. Ta. Sa follow ïa nga Instagram. Ta. Mai ta. Sa shisien pat nga tharai la slem. Tim kim ju ïa kynduh shuh namar ki don hi ki kam kiba nga dei ban pyndep sha shnong, te daw la slem ngim ju ïa kynduh shuh ha kane ka vlog ka jong nga. Te nga tharai baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ bad phi ïa long hi kumba ju long. Hynrei nga man ha kine ki la jan shi bnai mynta. Te baroh shi bnai nga bun kam beit sha shnong. Namar ka don ba para jong nga i ïathoh shongkrim, te daw nga hap sah beit sha shnong. Te hynrei mynta sa shisien pat nga la poi biang ban ïa don ryngkat biang bad phi, ban ïa leh vlog biang sa shisien. Kumba ngi ju ïa kynduh man ka por. Te mynta nga don hangne hapoh pdeng Damsait hangne. Oh, ong ma kam dei hapoh pdeng Damsait ma, nga bakla. Hynrei nga don hangne ha Damsait hangne. Namar nga shu kwah wan peit kai. Namar ba baroh baroh ki la ong ba kane ka dam ka la paw ta ka surok rim. Bad ngi la ju ïohi ruh ha ki social media ba hooid ka dei sha ba ka la long kumta, te hynrei nga pat de ïa lade ngam hun. Hynrei nga kwah hi ban wan peit da la ka jong ka khmat ïa kane ka surok hangne hapoh Damsait ba ka la paw ne em shisha kata ka surok kaba ki la ban dei ba naduh ta por phareng mo la ban ong noh ki shna ïa kane ka surok. Hynrei mynta nga la wan sakhi hi da la ka jong ka khmat. Te kumta hi to ngin ïa ïaid lang bad ngin ïa peit lang bad phi ki paralok. Te hangne phi lah ban ïohi ba, hangne phi lah ban ïohi ba kine ki shnong ba dei na shane hi ki pyndonkam ban tan um na shane hi sha dam. Hynrei shaduh shatei shapdeng te ngam tip ki pyndonkam ban tan ne, o ban dih ne, hynrei ki shu pyndonkam tang ban pyndonkam ban sait ïeng de. Ngam tip ïa kata hynrei ba une u pait um ruh ngim ju kham ïohi mynta, te haduh mynta ngi la ïohi biang to. Ngi lah ban ïaid lang ryngkat ne. Phi lah ban ïohi kane ka um harud ka la poi shaduh shane sha. Wah, wah. Ta ngan pyni phi khyndiat kine ki nongshong shnong shane kiba sah shane sha jan Damsait shane ki la ïoh ban pyndonkam ban wan saitjaiñ ban ïoh ban pyndonkam ïa kane ka surok rim. Nga tharai por mynshuwa nga tharai kim ïoh ban pyndonkam ïa kane. Hynrei mynta na ka jingtyrkhong palat te ki la ïoh ruh ban wan ban pyndonkam haduh hangne. Phi lah ban ïohi kine ki lieng barim tharai ki pyndonkam hangne ban saitjaiñ. Hynrei khamtam ïa kane ka surok rim ki la ïoh ban pyndonkam ban saitjaiñ ban ei ei. Phi lah ban ïohi hangne khyndiat shuwa haduh hangne ka poi. La ïoh ban saitjaiñ mo. Te sa katno la poi shatei snon. Dom sap sa mynta u bnai te la. Shatei beit mo. Shaduh shane sha, shaduh shane. Ka poi shaduh shane mo. Ka poi sa, shaduh shane ka poi da. Em, mynshem snem ei kumto ka poi. Em, mynshem snem poi. Tang hatai. Hynrei ïa kane ka surok phi shait ïohi beit man u snem. Em, man u snem te. Kaba kham palat de. Tang mynta u snem ni. Poi ni. Kum phi nongshong shnong ne te tip kham bha ma. Ka la ju don kaba long kumne ha kiwei kiwei ki snem ba ka poi haduh hangne. Em. Jingtyrkhong. Em, mynta te ki poi, ka poi. Ka poi hi. Hynrei. Hynrei mynta u snem de. Mynta u snem, tang mynta u snem hi ka poi. Ka la. Mynta u snem ta tang ka poi hi. Ka long ka la kham palat mynta u snem. Kham palat mynta u snem. Ngi kyrmen ba ngin ym, ngin sa ïoh slap ma. Te sa shisien pat nga la don hangne hapdeng hangne jaka ba khadduh hangne. Ka beit ni nangne ruh ka la dei, ka la kut nangtu. Nga tharai la dom slap sa mynta u bnai nga tharai. Shaduh shatei ngi lah ban ïohi ïa kane ka surok nga tharai ka lah ban poi. Kata ka dei ka katkum ka jingïohi jong nga mynta ha kaba nga wan jngoh ha kane ka jaka te. La dom hap slap sa mynta u bnai te nga tharai shatei snon ngi la ïohi snon haduh ba kut. Haduh jingkikalong ngi lah ban ong noh lada kam sap sam ta bnai. Hynrei ym lei lei ngin ngeit ba ïa kaei kaba u pynïaid u Bana Jrong nga ngeit ba kaei kaei kan sa jia hi kaba kham phylla hynrei ba kan shu sah tyrkhong sah kumne ruh nga tharai tang mynta u bnai hadien la shem bnai nga tharai ki nong Meghalaya ngi baroh kawei ki lah ban sah um dum tharai. Ki lah ban shong khlem lait nga tharai lada ym hap slap sah mynta u bnai. So nangne mynta ngin ïaid noh sa shatei shapoh jingkikalong namar ka shit palat. Hynrei kumba nga ong ïa phi mynne ba ngin peit ïa katu ka jaka. Ngan pyni noh ïa phi mynta, nga la ong ïa phi mynne ki don sa ar ngut hadien jong ngi. Te ngi don ni wei, ngam pat tip kyrteng, nga tharai ngin sa. Da phi. Jait ïa tu. Jait Wanniang. Ka kren kein. Te namar phi la sngewthuh hi pyrthei mynta te bun ki sngewtynnat beit ban ïa follow hapoh ki Instagram kiei kiei. Te nga tharai phi da kwah ban follow ïa i Instagram ngan sa buh ïa ka link jong i hapoh ka description jong nga. Ne phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng jong phi ruh hapoh Instagram. Ka kyrteng jong nga Instagram dei Dapi Wanniang, sa follow mo. Phi la sngewthuh em, rukom kyrpad ruh i da sngewrit bha. Nga sngewtynnat ha ita rukom kyrpad jong i, i rit bha tai sur. Te nga tharai phin ïa follow hi i, sa shisien kumno tu? Dapi Wanniang. Okay. Nga tharai phin ïa follow hi tharai, nga da peit ka dur ka i long i skuin te nga tharai ïa phi ruh. Tangba i la kham shit te i la kham thang ïong hi. Tangba ym lei lei da. To, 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 la shon. Wot, mareh, mareh. Mareh, mareh. Kumno, sa ïoh. Ka long kumno? Biang bha. Te peit. Mar, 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 mi actress. Tangba don't think negative. Wat ju pyrkhat negative mo. Hynrei pat de haba nga la promise ïa phi ba ngan wan ïalam sa shane shapoh jingkikalong kumta hi ngi poi. Na kumno? Ka jingki kaba sdang, ka surok. Ka surok rem ka sdang nangne, ka kut shatei ba wan mynne. Katu ka video kaba ngi la ring shatei ngin sa join lang kane mo. Te kata hi. It's okay, it's alright. Nang bam nang. Tangba long kumta hi lada ngi don. It's okay, it's alright. It's okay, it's alright. So. Phi lah ruh ban bud dur hangne ba haduh kine ki dieng sih ki paw ta. Ngam tip na ki daw. Hynrei ngam pat ju i kine ki thied dieng sih, hynrei haduh mynta ki la paw kine ki thied dieng sih mynshuwa imat ka ki don sih shane sha jaka ruh. Hynrei ynda mynta pat de ynda nga la wan la ka jong ka khmat nga sa i kine ki sih hangne ruh. Phi lah ban sakhi hangne la ka jong ka khmat peit paralok. Phi lah ban sakhi hangne wat kine ki thied dieng sih ruh ki la paw mynta. Naduh ba kane ka surok rim ka la paw biang, kata ka surok ba shna phareng te ruh ki la bun ba ki nongwan kai shane phi lah ban i te. Ki don ki khyllung khynnah, ki don ki rangbah, ki don kiei kiei. Bad hangne ruh phi lah ban i peit kine ki kali ba bun. Hangto ter ter. Kane ka dei kata ka jingkikalong. Namar balei nga i naduh ba mih ha social media te la bun ba wan kai hangne. So kata hi nga i bad khyllung khynnah bad men bad rangbah ki la sngewtynnat ban khwai, nangta ki nongkhwai ruh ki don hangne. Peit. Ngan pyni ïa phi shitu shitu. Peit phi lah ban i ki don ruh kita ki kali ba dang shu wan. Ta kumta ter ter. Phi lah ban i nangne ba don ne ki kali ba dang wan nangne ruh. Khamtam mynta sngi namar ka dei ka season de te ki bun ba wan kai. Come on, man. Haba i te daw action rang ine ruh. Kumba nga ong ïa phi mynne naduh mynne hi. Te ngi la poi hangne jaka te ngi la pynkut shuh ne kane ka jingïaid lynti jong ngi. Te nga tharai tip phi ïohsngew ne ym ïohsngew hynrei ka lyer ka jur palat hynrei pat de ngin pynkut noh ïa kane ka video jong ngi mynta sngi kumba nga la ong ïa phi mynne. Say something. Ngi la poi ha kane jaka. Mynta ngi la poi shane Jingkiengklong, Jingkiengklong ka jingkieng, ka dei ka Mynne ngi la promise, mynne ngi la promise, mynne. Kaba sdang ïa kane ka lynti rim. Hap ïaid nangta nangpoh Nangkebrin na shipang kadiang nangta phi shu wan beit direct la poi beit shane sha Dawlynnong. Say something. Don ei dang. Say something. No comments. Bye. No comment. Em comment beit thar thar pai ba. Tang kata hi. Tang kata hi ngi la poi hangne kumta ba ngi la kut hangne ka sngi. Te nga ngeit ba ka dei ka jingïaid lynti jong ngi mynta sngi kan long kaba success mo kumba nga ong ïa phi. Namar balei? Namar nga ong ïa phi kumba mynne nga kumba nga la kular ïa phi mynne ba ngan poi naduh na Thinarum bad shano shane sharum, shano shane shaneng jingsdang jong ka surok kumta hi nga la kular ïa phi ngan pynpoi te kumta hi nga ngeit ngan poi. See you, see you. See you lana. Phi kwah ne em ba ki paralok jong phi kin follow Instagram ïa phi? Hi. Eva Wanniang. Ong biang shisien. Eva Wanniang. Eva Wanniang. Yes. Yes. Phi kwah ne em ba ki paralok jong phi kin follow ïa phi Call me Eva. Hi. This is RK Sayo. To ong kein ïa tu. Sa follow mo ïa nga Instagram Eva Wanniang. Okay, tang kumta. Thank you. Nga sa buh ka description. Namta jong kine ki arngut. Sa follow, sa follow ïa ki. Ngin follow back. Ni na. Kin sa follow, kin sa ani hana. If you follow me, I will follow you till at home. I will follow you till at home. Sa ïoh lei ong kumno, sa ïoh lei. Ngin wanrah ma ngi ha ka dop ïing jong. Okay, if you follow me, then I will follow you till home. Tangba nga tharai kiba bun ki dei kiba sngewtynnat ban peit ïa ki. Thei ba briew. Te ïa kine wat klet mo. Ine iwei da phi Wanniang. Iwei dei u Nick Shang. Namar nga ngam ju sngewtynnat ban leh Instagram. Ini dei i Eva, kata ini dei i Daffy, and this is RK Sayo, the Hot Temper Brothers. Ha. Te nga ngeit ba lada phim ïa follow ruh kam lei lei kata ka dei ka mon jong phi. Hynrei tangba tang kawei. Lada phi, lada kine ki thei ba briew ki don. Tangba tang kawei ngan ong ïa phi. It's okay, it's alright. Nang bam nang sngaid. Hynrei tangba tang kawei. Hynrei ki kynthei jong phi la sngewthuh, lada bun followers te kumto ki kham sngewtynnat hi. Hynrei nga ngeit ba phin ïa follow ïa kine para. Peace. So tang kumne hi. Ha kane ka por mynta ngan pynkut noh ïa kane ka video jong nga namar balei nga la pyni lut ïa phi kine ki jaka hangne namar kumba nga ong mynne ba kane ka jaka mynta ka la kylla namar kumba ong ïa phi mynne kane ka jaka ka la long kum ka tourist spot namar balei ka la paw lut ki Dawlynnong hangne ter ter kumta hi bad ki paidbah ki la sngewtynnat, ki la sngewtynnat ban wan family mynta bad ki khynnah khynnah. Nangta ruh ki la don lut hangne namar balei ka la paw kine ki Dawlynnong te ki la sngewtynnat hi ki paidbah ban wan pynkai. Haba peit hangne la long kumta ka la long kumba ka don ka party ei ne la long kumba don ka jingseng ei mo. Namar balei mynta sngi la bun briew ba wan kai hangne. Na kata ka daw nga ruh nga sngewtynnat ïa lade ba nga poi mynta sngi artat ka dei ka sngi Sunday. Te nga ïoh ban wan poi hangne jaka namar balei ki bun ki briew wan pynkai ha kane ka jaka. Te I hope ba ma phi ruh lada phi wan ha kane ka jaka nga ngeit ba phin ïa sngewtynnat namar katba ym pat slap te nga tharai lada phi wan hangne phin ym babe. Namar balei ka dei ka jaka kaba sngewtynnat bha bad ka long kaba pyngngad bad phi lah ban ïoh lehkai um, phi lah ban ïoh ïaid kai hangne ha Dawlynnong. Bad kumta te namar kumba nga la pyni ïa phi kumto. Te la bun bah ki briew kiba wan kai ha kane ka jaka mo. Te nga ngeit ba phi ruh phin sa wan ban visit ha kane ka jaka. Ka hangne ha jaka ki ong ka Jingkiengklong hangne. Hynrei ngam da tip exact ïa kane ka jaka hynrei namar balei ngi shait ong ka Jingkiengklong. Te kumta hi, tang kumta hi ngan pynkut noh ïa kane ka video te ngin sa ïashem pat ha kawei ka sngi. Ynda nga la leh pat da kiwei ki vlog. Tang kumta hi khublei shibun, sa ñiew bai next time.